ya tho ukarles puyol ya ka jinglong bare jong ulenal masih kabangim la ban bodur hadu katne pedang skeng ba ya piki para lo ki bejus ngau tenan ban pe iki video hakane ka channel ukarles puyol u balong urang yelak kai barim jong ke Spain bat kum juro jong ke klub Barcelona bat u beju yelak kai lang harengkat ulenal masih men ba kidang don haka klub Barcelona ukarles puyol menta ulapla ya ka jinglang babahatam jong ulenal masih kaba ulabure barok shi kata hakaba ukarles puyol ule tho ba ulenal masih ujupan khoj hi ya ke juti jong u dala de hi pat sha ba kinong tre jong u kin pen khoj ya ke juti jong u namar ba usngau lada kinong tre jong u kin pen khoj ya ke juti jong u kalong kumba penja buram ya ki wa la kilong kinong tre jong u ula ong shu shu haba ngayo i ya Messi ba upen kho ya ka juti ngala kum ong ya u ai ba kinong tre ken pen kho ya ka to ka juti hanre Messi ula jubab yanga ula ong em kata kalong ka jingbom buram ya ula ne ka nong tre haba ngi phong ya ka juti haki kejat jongi hi ngi de hi ban pen kho dala de wala da kalong ka ba e yangi shu shu ulenal Messi ula ong shi sen ba ngayo i ya unong tre jonga upen kho ya ka juti jonga da ka jing sing sen ai ngala ong ya u shim no ya phi ka to ka juti ai no shiki bahayeng jong phi la ne ki khon jong phi ka ne ka jing le bar ka jing jubab jong Messi ka la pen lango ya upuyol haka ba ula ong ba ulenal Messi tipse ba udai unang yela kai ubat-betam haka partai kumba mangi bat ka partai hi barok kawe kayo i ya u ka jinglong ba singawrit jong ulenal Messi kumba ngila juyo i nakapor shikapor nado na po madan bat syabar jong kamadan ro kala penlong ya kibabon kinong kersyan jong hasat lak jong kaperthe bakin ij bat sngau tenan ya kane ka jinglong babaha jong wat lada ulong urang yele kai ubaken sai ha kaperthe hanre khanya kata upen paw ya ka jinglong sngawrit jong bat ulong ubanang ban buram ya ki wei pat ki para breu kane kapaw bah ulenal Messi haka jinglong breu kalong hi ka jo kamdon ka jing ya per khuble shibon ya pe ki paralong ki bajus ngau tenan ban pe ki video haka ne ka channel ngin skindo pat haka we ka video khuble shibon